O MLA ka jirang uba Sostenes Sotun haringkat u project director ka Bhoi u Raja Brahma nen kasngi kilasam ya ka work order ka ba Shongdor hadu khat nyau lak syaki khat nyau Tylli ki Shnong ki bahap hapo ka jirang constituency. Kini ki work order ki bala IT syaki ki Shnong ki dei ki bala thmu na ka Bynta bantai ya ki Children, Adolescent and Digital Infrastructure Center. Uniu MLA ulapan pau ya kejing kemen haba pentip baki Shnong ki bahap hapo ka jirang constituency ki dei ki baningkong banyo ya kini kejing mentoy na kini kasien jamba kerpang. Asked to mention here because we have our owners, Boroki, staff. Aiba kani kaba mati kini kewa padas kaba video mata. Tupendan kam hok, tray katum ka model, tray katum ka guidance, jom ki assistant engineer, lene ki junior engineer ke berapa. But pendan kam hok ia kena kapisah. Kepala bu, kepala sanction.